Te paralok baroh, ha kane ka sngi mynta ngan pyni ïa phi u nong. अबे क्या बोल रहा है? क्लियर बोल, क्लियर बोल। तोल रहा है, तोल। U nongtuh uba ngi la ap thwet ïa u ar sngi lai sngi, hynrei ngi khlem ïoh. Hynrei mynta ka sngi pat u la sahkut noh hangne ha ïing jong ngi. Bad ngan pyni ïa phi ha kane ka jaka rieh jong u. U la rieh kumne ha kyndong, kumba ngim shym la lap, hynrei ha kane ka sngi pat ngi la lap ïa u. Te ngin shu sei noh syndon ïa u shabar. To lehse ïa uto u nongtuh. Pynmih u shabar. To paralok baroh, mynta ngan pyni noh ïa ka dur jong une u nongtuh uba la wan tuh ïa ki khaw jong ngi. Kumba shi byrni ar byrni u la lah, u la tuh beit man ka por. Kumjuh ruh ki shini, ki sabun, baroh une u wan rom beit ha ka ïing jong ngi. Te ngin pyni noh mynta kane ka dur jong une u nongtuh. Ta u dei une kein paralok. Ngam tip baroh u kyrteng kumno, hynrei ïa une u dei u nongtuh uba shyrkhei tam hapoh jong kane ka Eastern West. बस, हवा निकल गई। To paralok baroh, mynta ngin ïa celebrate noh ïa kane ka sngi kaba une u nongtuh, uba kine ki bor ba halor kin sa leh kumno kumno, kin pynïap noh ne kin leh kumno, hynrei nga ngeit hi une u la dei ban ïap noh. Ngin ïa ai shuwa ka kyntien celebrate ïa une u nongtuh. Happy Mother Day to you. Happy Mother Day to you.